Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Academic section. Mga episode. Live ni di banyu remove no ya uni Nantu das na post barong ako university. This is to inform you that I, as a student of Nehu, and I have been playing college events, due to which I have to talk with the sports director, and he has called me unnecessarily many times alone. During every meeting, he has made me feel uncomfortable with his comments, and he has also threatened me regarding participation in game. I do not want to reveal my identity as I am still scared. Then he laban suruh nak kena bagi kena kalau jujat teng hendak kita julut berwan cemat. Deling bagi dia bagi layu komplain menanti kena adu kila khalu berwan cemat bagi ini nilai kapan kapan. Kaya ka appeal yung PM tayo prakhna kanang bakon ni kanung jasu sa nasok nang may sakmat. Kedua ki bagi numtiang haba ki ja kum kini ki bagi nangwan bet sakmat ban ai dik komplain sekila dadan balik kum kata. Kinum tiang bagi one bitch ki Nang bagi ko union nila manage election ya kita ni brief balik ko kita kikam. And ni ikwa man ong ba ko ka tsangi ba hindi man thongi ki video ko babian ki ba ban ipa post ko ka security in charge. Nang mangi in Sngi ha Pure Sngi. Mga ngadi daya pila khasati nga wana research scholar forum jong Nehu te nakaliang jong research scholar forum nga kwaban ong ba kani ga eke Jingmlien jong unan tu das ka penlong ngi ki khana research ru khamtam mangi ki researcher ki babon ki bawan na ki labs ki batre ha ki lab jong ki ting te hade ko beje khari beje or dalamian so ka penlong ngi bangin feel unsafe la don ko uni ujat breu ha kani ga yute nakaliang jong irungi demand ban weng no nakakam jong kum assistant director jong ka sports department bat kunjuk ru bade u in charge jong ka security jong ka Nehu haba nong penyat hi nong pet hi ka ya ka security jong ka Nehu ulong kum ne te ni ngin ngolong safe kum no ki kan thei mo ki kan thei ba Pule ha ka ni university te ni demand ban weng no yu kum ba ki la ong ki Nehu su bangin aya ka license ka pot ban weng no yu te ngi mangiru ngi support ya kata ka demand jong ka Nehu su in thei hapo university joni hi man ngin yo asmo ba chalet bor ko ni snus ir mo ba ha ka university ngim la ban ya like loan ni don be da ka jings ir min si te ni snow ting ba don security in charge u balik kum kata kam but ni program juro ikani ka Jingmlien jong u Namar kam di ka kam ka ba kadi ka kam ka ba chaklia tam kadi ka ba penjak burom om tang ya u hiru kadi penjak burom ya university barok kuai di kena barok kuai ba di kinong hikai barok kuai te ni kum ka Nehu su ngi yang hang ni ban program jur ya u non das ikni ki Jingmlien jong u and yang jaga jing sekolah meru ya itai bala sha de thambor ha unan das security in charge but ya ka post yang assistant sports director hapon ne Tinagaling jupi ni Husu le saka ika jing Dawa jing pina ka university. Ni Dawa ya university ya ka administration ba kin remove no. Mar ya u na po ka post yung but because kin nim dan jaka ya ko mutu jat bre ka university jong. Dingi do ni layo na itaru ni layo show ki don ki kena balayo sim thai ka balayo kani ko bon ki la don ki ba wan ong yagi ba ulale show ki kam ini balak jangan minta insa ong ka shi thi ba yo ni ta kena